happy kajuk menshwa pai kajuk menta kadang kajing kela ale tu ngam menta shano kan lam yang ida kumnong in ya nanti kaye benjaya ngaya pe hatu pela perkat ba ki kme bat ki pa ya ki konjong pe ka e ba ki le ha kajuk menta ngaken mau ha ka por jong i men shwa jinglong khen na ka ba da shida pen re ha pe khen na menta perang ba chubor let it pour klem don chu ka akor shano kan lam yang ida kumno min ya danti kaye benjaya ngaya pe hatu pila khaba ki kme ba ki pa pe ya ki konjong pe ka e ba ki le ha ta juk menta ngaken mau ha ki por ki ba men shwa no mobile only jing le kai siêu pa pe ya ki khen na menta dang khat we sniam khat ar sniam mai thet mobile yanga shano kan lam yang i ta kum no ngin yai men ki kaye benjaya ngaya pe hatu pila perkhat ha ki kme bat ki pa pe ya ki kon jong pe ka e ba ki le ha ka juk menta ong i me men shwa kon li tre ka kam ngim ju pen slem ngi la dep shi phang hen rei tu pha kam se menta phai nia pen ban dak tin ba khor kataru dang ai mon shano kan lam yang ida kumno ngin yai nanti kaye benjaya ngaya phai hatu pila perkhat pa ki kme bat ki pa pe ya ki kon jong phai ka e ba ki le ha ka juk menta shano kan lam yang ida kumno ngin yai nanti kaye benjaya ngaya phai hatu pila perkhat pa la